Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Haga janmi jong khandre dari ubnai risau arja arpusan uwe urangba ublatip kerteng kum ubalentin lingdo marshulong sunflies nam karta na po gashnong Risyang West Khasi Hills District ula khlat no hadien bu Ngam Jyllop hapo kawa gashnong Risyang West Khasi Hills karkum ketulong kubor belayo kaong bagate jingja kelajah kipor kumba prabaji menmiet badya kamet jong ti urangba laban seino na po ketika wa hadien kumba arkenta lingba kejingarap kekenhuan pulit fire and emergency service na nongstang u sordar kashnong Risyang ulong bauti urangba hadien bu ule shongkai bat ki parashnong ula lech ketika wa daga jingtmu ban Sait kti hendrei ula kumhap harut wa bat ula kamru shashilyang kawa bat don ki brio ki bii kila persyang ban leitan yu hendrei ulong ba om lei un sum shwa Shu la ong ru bahadian ketukani por kensan kila shui uti urangba bu ulang Ngam Jyllop no Katba udang Ngam shashilyang kawa mar kumtahi ki khuan jong u kila let Ngam hakti kawa ban wat yu ba la ong ru bahagati ka jaka ba ungam kam la de ka ba jilio hendrei ki khlem satya bat kala don ru ka jing persyang wat daki pat ba nong shong shnong hendrei khlem yo na lap satya bat dei tat hadian andalawan poi ki pulet ketenat fire and emergency service sala ban seino ya kamet jong u Đây là lọc chạm gì là quan đấy. Yes, excuse me, my dear, yes, excuse me. Không ăn thì chặt kết á. Thích ta đi theo rồi chặt kết. Oh, हम लोग को तू लिया, हम लोग को पेंटिंग, हम लोग का सामान, itu penting. Habis, habis.